Kawei ka khynnah kynthei ka badang khat rius snem karta katba kadang iaid lynti leit skul kalamat ya ka apot sepsngi haba kala shah dung da injekshon na ka kamon haki ngut ki runar ki bala sob bat ka ela ka durkhmat hynne ka sngi nyngkong haba ya krem ka kami jong ka khynnah kynthei kala ya thu ba ka khun ka jongka katba kadang iaid kijat leit skul hakapor kumba arduna ngut ki khynnah ki bar shong hakawi ka skuti ka bayeng hajan ka office jong ka bible society ka badon marjan bat ka students feel Jaiaw ki bala sab ka spanya la ka durkhmat kila dung da injekshon ya ka khun jongka bat markum tahi kila phetpak na ka te ka chaka kala ya thu banang ni ka khun ka lit shapo dispensary ka badon Jaiaw langsning hindrai namar ka jingbom don doctor la ya lam no ka khun sha Dr. H Gordon Roberts Hospital Jaiaw ban pha sumar mardor kami jong ni ka khynnah kalau ang ka khun kadang don hapadeng ka jingsha sumar haki doctor but ompat la bantip kite kirunar kila dung ya ka khun jong ka da injection ayu na marba kidang abanyo ya ka report na ki doctor khun jonga I mun skul imi na dukan nga song dukan ti mi na dukan ti dang liya penti nda poy khmat jong ka dinam hall khmat balbu house kidon ki beriu ngut ki bala iyeng lopa hapo la sang lopa hapo skuti ti mar bap ikhun jonga ipoi ngut nian ti ki beriu ki la injek I ti la injek I hamar bap khun jonga kalong bakendit kita ki beriu ki say u injek ngam tip u di u injek ka tang tip rei ngi ngam ka kami tengah tio ir mo na mar beli ka pasai ka basnio ti hantahi ka khun jonga ka sumare uot ka phun lenga ka ombanga dan po dispensary te ki phun yang na dispensary wan wut apa dispensary te ki dak kisin ki pau te tang bangang kami ngam tip udi na mar beli ba mentangi dang lek doktor dang lek hospital te hadu banginda yo ka tes da yo ka ai ni sala bantip udi tau u ki inject ki beri ki ot pa pang kli ba king pla kli marsni osngo ati khnyo bersiniang hadu ukhun senang jonga atieng wong kidi ki kita ndai ngap deng ngam tip na mar beli bang ngim lang ti ka khun jonga ko subatai ko ngam kan mau su na mar beli ba marsndai nakti mars yu te makak along bakan dit ti ko ngam kan mau pisu kudu number plate ngam ikan mau ka skuti ngam kan mau di bakum nuru mar makak ko ngaking ka kli te kala lek kala mare be sapo dispensary tambah apa dispensary pada seni bok ba doktor tasi kadang kita nak apa arngut dan arngut kadang ke cuma bakrau namar ba nyim kimi pa ngi di basu bela basu sni dia bangin buat ki khon ba ki lek sini stai pin on le skul ne le jinga sang ne ki lek sini stai ro ngim dot par ban bot namar bli ladang ili on ni saw ki ngila ha bandu ka kam jam dia lada ngile ka kam ka jam ru ki khun ki ap ka jima em dia ngam kami jeni khun jonga mo tenga kerpat ya ke sarkar ba la kumnu ki de ban le ka pating tamba ki wei kinam ngat kumbangat ka khun ka jonga dia takata hinga kerpat bat hoan na kalian pulit ki le sitom hi ban yu rei teng long daja aku mungkin ki jingja aku mungkin khun ngana mar ka jaha ki porba impoi perkhate ha poi perkhat amar ka di mesngi mesai kam dei ka ba dak step la ni kam dei ka ba men ka di ka ja por men si mesai ki ka ba ni ki par poi perkhat te ban jang ki di jingja kumbakan por ka jang nama ka jingja ya ka dei ha por arduna ha